Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am, ki em news nam tam, ya kitu ba shong morwai, ko mamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hap kun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tempat jing em jong ma, incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kasnong balat ka bangi jutip bagade ka we ni kisnong ka balarem baha mat ka badan hasanda jong ka wa umngi keleng saudong kisnong ka than riwar ki em na kayo balat bandi ki marrab bat ban khai pateng hagni kayo de house nam araja khat saw ba kasnong balat klas dang ban ma ya ka jings air na ka jing khlong ba ka jing rong no ka wa umngi ya ka khandau tang sipoi ka ayom lior kinong shnong klas dang ban perta jingrap namar ka jingma ka balam ya ka ni kasnong ka bala bandu bandam na ka jing shaklun ha ka wa umngi man laus nam House nam araja khatsan ki nong snong ki lalem penpau ye ka jing e ka jong ka snong Ahmad Uba Martin M Dangu menbau donglong MLA ha ki tu kisnam hande ka juba ka bagi yo ka long ba omdon scheme shu ye ka snong balat namar bakala julor sapa palat da ka jingdu men sim ki nong snong ha ki tu ki por ila haban patch nong namar ba ka wa umngi ka bu jingma ye ki yeng ki sem ki badan hapo ka snong balat Deitat house nam araja khat phra hadi ka jinglong MLA Uba Pius Marwen ula shashko re jing o jing nam jing nong snong hakabau lawa lat bonwan ra ek scheme na benta banyada ya snong balat bat nadu kata kapor ki nong snong gilayo ban thiasuk hadu menta khanang banyada ya jing ma na wa umngi dangshen uba pios ula pinyo ek scheme na Brahmaputra bot ka bokot chispa klur na benta ban care degi mau bat ban tap da jar khanang banyada na jing khlong ka wa umngi ya khandau haki benta jong ka wa ka baham hamadan moi lama balat bat hamau shlia Đây ha, một chiếc ha. Aku ti rasla ni ha. Aliang jengi kum kasnong hakipor mensua kasnong balat kalong ke bahe ke bayar bat ladangi yat na snong na yeng ban litsum kamut kadang simpor kumba arpo minute khatsan arpo minute ke simpor na kasnem shakasnem ke jingwan wan tersu wan terak kene ka pot ungi kalong man kisnem kaju pentua kaju bambe je kisnong balat te nadu kisnem arjar khatsan ter kelas dang ban bamdu ya kisnong balat hare naliang jongi kum kinong snong kumju khamtam ki nong elam snong kiju persyang banwat kinti kumno ban yo yadai kisnong hare ngimju yo iweiru itai nong ikmat jungi ba inpek kmat ya ka snong balat ho ar hajar khatnreu kelas dang ban let kebeningkong ke pen praswa ya kalum jing tep kabadon hang ne kalum jing tep te haden kalum jing tep kelas dang ban rak sai ki school ya ka school ningkong ya ka subsentar SDS
kibadan arteli hangne la syarong no ka haden nang ta karong saya ki tunumyeng kumba arspa sanpho tunumyeng kala syarong hakitu kisnam suki pasuki kiladang lot kita ki tunumyeng te haden nang tu ngi kum kisnong ngimdon syuk kata jing syanya lane bangin dang sungu ba ngidang yo bansa hangne po snong balan nga super khat be lano kasngi ba kinong snong balat kat ki bedang don hangne po snong ngila mutang try ngila hapsong bideng handrei don bok ba yo tau nong mikmat ba pet ya kakia kasyon ba sutu ya ta ka jinglong red mensim jongi kinong snong balat kamtam agane ka wa'mi te hawar hajar khat phra ngiju persyang banwat kijingirap nadu itu ikor badai ex MLA Danggo Danggo kat kibai dang syong asuki ni pan jingirap handrei kamju seiso ngalek lut man laki department handrei undan ba papatiaw ya kata hare haden nang ta hakijingwan jong isapios marsen job tang lai benai ngila alej ban ya kendu yi bat ma iru impada don kata kijinglong experience halade kataru yele kat balae ban snap yi kata kijingut jingnam jongi kum kinong snong bat pra yu iru dalade hi hakitu kisnam kiba ka tor ka bam ni kene kisnong balat te hakijing sokia jong isim ni ta kijinglong rangba kum ta unong mikmat budut la lejban mikmat saki department repair te hatu sunam arajar khat phra ni sedang banyo kabeningkong ngiyo ya kene kijingker benkong iyo ya kene ka jingyada na kini kisik ban aitum sik te hakti por chisnam arjar khat khandai kaile hi ban bam namar bangirang susdang thong te ki sedu kim pat yo bor namar bang susdang thong la thong hadu nreu new step ai jongka water resource hajar arpho isarpios ila lejbiang ban mi haka Brahmaputra bot kumno bangin yo ya kane ka jingerap ka bakham he namar ba tang itu ba ai na po water resource kam kot kata ka jinglong jongkawa bat ban yada ya ka wa te haden nang tu la yo ya kata lang ba jong ngasoban ai kublai ya isar med baru namar balang bajong ibayarap ban penyo ya kane ka protection jong kasnong balat lang bajong ka pram prabot te isar piosu ikham khia ila penyo ka beningkong kalong khatway klur tam niyo ka fast face te nakane niyo ya kane ni tray sunam arajar aku wenam kla te kelas sedang banyada lang ba jong kini ki officer ki engineer kila yarap hi yangi lawan hi lang ba isar nepo bedai SE pet jaga Brahmaputra bodi wa pet hange ko balat ma iru ila yele kat bala ai ban sengap ya kijing ujing nam jongi ya ka ai ka bangi niathu ma iru yu bat itep ya kata kijing long jong kawa hange tengiru ngla sokmen bat hak tu sunam lala ban pendep ya kane ka face ke baningkong haden nang tu isar pios ilej biang ban lejwat biang sai kawai te ya kane ru ngila yo ban yarap stang ya kabalat hangrei nadu nang te na mausalia hadu hangte ha jan larpani ke baye tungku lang bat ka dangar te na siliang chateiru kabadai jong ka moilam ter chadu istesha ka korkura te kane ru ilala banwanra kane ka scan face kalong ar polai klur tam ngila yo hang ni po snong balat
te kalong ka ai ka ba ngi la so scam bat ngi la so don kata ki jingkermen ba ngi la long biang kum kita ki nong shong snong kum ki por ba menchua te long ka ai ka ba ngi song si menchua haba ngi le ban ya kendu ki officer lane kamtam ki nong mi kmat jungi habang ile ya kendu tang ban yo ban ya aikti lane ban ekran ru ngimju alat namar ba balai ba ya kashnong balat kimju khen shu namar ba ki ong ba kamdon skim shu hakiti ko kila pen benar wat siki pai ba kamdon skim shu ban wan ra ya kashnong balat re lang ba jong isar pios iwan ra kalong kajing kerku ka ba kraw yang ni kinong shong shnong te sakawai ka ba long ka ba pensusi kalong ya kaying mane restarian pala syarong haka ho arhajar khat khandai nam bakla khat khandai syarong taru kampada penlut arpho kas pen klem no baro yaitu ki jing tit baje i baro tinang ta saka mandir jengki niam Hindu ya katuru hangtu yusnem kapen lot magane ka wami nang ta sakawe ka mandir jong ki hajong katuru hautu snem hi kapen jor nang ta saka kumbangi ong ne ka supermarket kabala rimha kabala sna hangthe harum hajan yo hi katuru hautu snem hi karong ka kabala bamdu hi plan bat ki longyeng ki brang sa manta ko balat ki brang don hak tu kisnem ki brang don hak jingser nathara ki don sa kumba arspa tromyeng tam ai te kineru kila shuya mudur baik bangin hapsu song biding no bangin hablik no shaki we kisnong kat bangi yo ai ki lat ki lenti bangin hab banwat ki ta ka jing shong sa ya ka jing im jangi te henrei lang ba ka jing don rangkat ublei ba ula pha ban yo kum sarpios menta ka along kumne kumba kalong te menta yo biang sakawe ka skem kalong ka ba he kaneru kalong ka ba nang don chu ka jingkermen khamtam hangte hasnong masalia hangte ru ngam bakla kisnum biang kila jan ngathrai yeng ei kila syarong kineru menta kila don jingkermen baskem namar ba menta kala don kini ka bramputra bot ke bala pentre syachat menta hanteru kala jendep ngathrai kumba menta sa kumba lai 4% ngathrai kila dep artat re baro ek kini skem ka menta kalong total baro khot kalong chispa shipoklo te kini kalong ke jingkerku ya kini ki dong ki jongi kini ki area ki jongi te hakane por nga soban ong ba kum ki pajba nimdei ba in suthu bakla ba ngiju snow lane kiju kran ba inong ikmat jungi ba mata im pat semlale ai henrei naliang jungi hangne te ngila yo kalong ka bakatam namta jungi kani kadong tan ke jungi tangkine. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. Aur ghar wale hi late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. Sab aa gaya. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियरबॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.
Skoda.